Kane ka dei ka Batesi TV. Ka Grace Care Academy School, Mawlai Nongkwar, ka 6 tarik Risaw, ka la pyndon burom ïa ka jingdap 10 snem jong ka skul da kaba pynlong da ki program bapher bapher kum ka skit, ka jingshad bad kiwei kiwei de. Mynta ki nonghikai ki don 21 ngut, morning section khyndai ngut, day section ar ngut, bad ïa kane ka skul la plie ka 3 tarik Lber 2006 da u Bah Process T Sawkmie, ha kaba u la long ruh kongsan ha katei ka sngi. Ha katei ka sngi la sam ruh ïa ki mementos sha ki nonghikai bad la ot ruh ïa u cake kum ka dak ka jingdap 10 snem jong ka skul. Pastor P R Diengdoh u la kren halor ka jinglong jong ka skul ha ki 10 snem, da kaba ïakynduh shibun ki jingeh, khamtam ka dei ka skul kaba peit na ka bynta ki khynnah kiba duk ba suk. Teng teng ki kmie ki kpa kim lah ban siew ïa ka bai skul, ka la long ka jingeh kaba khraw khamtam ïa ki nonghikai. U la ïathuh ba bun na ki nonghikai ki la hap ban shah shitom ïa la jong khlem kano kano ka jingsiew, hynrei wat hapdeng jong kata ka jingeh ki shah shitom. Haba kren ha katei ka jingïalang, Bah Process T Sawkmie u la ong, ka pyrthei kaba ngi shong ka pynbiang ïa ki jingdonkam ïa kiba donkam, ym kiba kwah ban khwan tang shimet. U la kular ruh ba kum u nongmihkhmat un ïadon lang bad katei ka skul ha kano kano ka por ba ka donkam. On the 12th March 2016, that mean now is running 16 years of this year. You feel happy, you feel comfortable if you get the portion of doing something for others. Ki ong ngin nga na ka dei ngin ïoh thiah suk thiah saiñ, ngin ong ngi pule kiba kmen. Kane ka dei ka Batesi TV.